Ka jingwan jong ka jing trikam ka juk thamai ke bamanta da ka babu bet bat bu renti ya ka jingya jong ka jing pentrei ya ka jing tei ne ka jing shina nagis khem ba pher ha keleng kari da ka bahap ban penerkam rengkan ke bor internet kalong ka ba khoj ha ka jing trikam bat ka jing bom don ka jing le silian ne ka tre torti ne ka bam sap Henry gini ki jing temu baha jong sorkar pedeng ki pendu nong pat ye ki senong nong kendong ki badang don kam shibun ki kam penroy ki bawan lengba ke sorkar pedeng tang namar ka jing bombyang ka bor internet ha ki senong nong kendong ka bakun thup de ya ka jing bombyang kom sam boarding electric ka babun ka jing lip bani jing me kalai halor gini ki jing e ki bagi pat ba ka thany ri bhoi set mi ki mat na ka por sa ka por kalapan long ye ki nong elam jong seng HYC ri bhoi set ngi Banwan mi sendon ha office trikam u deputy commissioner ke district Ribhoi han nong po ban pensngau halor gini ki jing e ki bagi kam penroy ha ka than ki sakut bat ki sa teng namar ka jing bom don ka bor internet ka bagi nong trei kimla ban penya chekmat ban pha ye ki report jong ka jing nyat ki kam ha ka jing let ye kendu ya project director ke DRDA ubabat ru kum additional deputy commissioner ke district Ribhoi u Raja Brahma Menta kesengi, ki nong ilam keseng HYC Ribhoi sepngi, kilara bat IT sendon dak dor khas, ban peni ya ke jing e jong ki shenong ki beran sik dikatany, ki bala sakut ki jing pentrei ya ki skem ba pher, kentup ya ke MGNREGS bat ki wei, tang namar ke jing bom biang ke internet, bat kum juru ke jing bom biang ke boarding electric. Ya kini ke kenhun ki nong ilam keseng HYC Ribhoi sepngi, la ilam do presiden ketika senat trikam ke HYC, usamla RC thank you, ha ka jing don lang usamla Tony Shela beliau presiden ke HYC nong po circle lembat ki khot ki nong elam jong ke HYC Ribhoi sepni kat ka jing don lang jong u presiden jong ga nong po circle ngilawan kendu ya u project director jong ka district rural development agency DRDA ha beri bat ka jing e jong ki pajba baki kendu ha po ka dong bat ka than Ribhoi sepni ki jungi kadang kalong ha beri bat kene ka jiputrikam ya kene ka NREG MG habri bat kajing ye kabagi pajba bat kajing ji kendu jong ki pajba kibab penenkam lengba kene kajing bela ka basis patsi kata kajing ye kabagi kendu long habri bat ka jing bombyang tikna jong light nang ta kajing bombyang tikna habri bat ka network system bali na lang ji kum kaseng haba ki pajba ki wan bani kendu igi ki penpau kajing ye kabagi kendu kalong ba khamtam shaki than nong kendong kane ka network system kambyang man step shwa ba kin treiru ki badon ye kene job cup holder ki hab ban shandur da ka ba online system bat lada kene network kamben hak tu jika kaumut ba utu u badai ban tre bayok bela sis pasi u hab bandu no namar blai ba ka jing bom biang jong kana network ka ba arang ta ka jing bom tikna sa kene ka light hak dik than Ribhoi semeji te phila ban mudur lada kene ka light kambyang nangno ki pajba jong ka dong Ribhoi semeji ki la ban chat ki mobile jong ki bar ki bron kam ye ki ha ka kin shandur ya ki shwa ban sedang tre bat ondala dep tre juki marman kasi lada kine ki batre belasis pasi men step ki hab ban shandur bat janmir ru ki hab ban shandur te kane ka bu jing e bahaya ki pajba jong ka dong Ribhoi sep ngi jungi bat nanglang ji kum ka sang iskwa an pen pawi pi ka long ba ngimju presya e kita ki development lane ki project ki ba ka central government ka ai syaki pajba jong ka dong ka than jungi bat kumju ru ka state hibro ko henry ka ka bangi kwa nong haba pi ai kene ki ya kine ki project development syaka dong bat ka state hibro ko ka long ba phihap ban perkhat lem syaki pajba lane ki BC ki ba sa syaki than nong kendong namar ba ka jing bom biang jong ka light ka batikna ka jing bom biang jong ka network system kata ka bangi la bu ya ki issue ka jinge hau ne u project director jong ka DRDA te naglang juu la ikaran ban ngi ulong ba naglang juu umdon ne ka bor kane ka wan bay na central government re naglang juu ulong ba unsa sim kiai kane ka kam unsa tho saki high authority habere bar kane jinge ka ba ki pajba jong kajala ka jungi hi ke kendu khamtam e ki ba sa saki thanyo kendong kade ka jinge ka ba gi de pajba ki kendu bari skam naglang jungi kum gasang ki karpat saki pajba ro phinesha bat phine trelang bat kane ka project ha ka ba central government kala IP lang ba ka jimbala ka ba sispasi hapo jong ka sisnam ban kermen skam ba ka jinge jong pi kumba o de ban chat jong ka DRDA ong ba unsai keren bat ki high authority kermen ban lang jong kiru kin priang ya ka ka jinge ka ba ki pajba jong ka dong Ribhoi semgi jogi ke kendo ya kata naglang jong parla bat ong unsa sim ya ka jinge keren daw layo ka jubab naglang jong kita ki high authority kumba ong basdang tengah ngai skam ba po uru shaun kut nusnam try naglang jogi kum gesang in sayo ka jubab gabat kena bat kum jur on lang jogi pajba he berkoi pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jong pi ne kijing kendu sa kan mau jong pi phun shengi
ngin penle mangi katkum ke jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi nemenmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pranyo lai iwei kendai hendru iwei ar nyolai